Tema ta sengi la poi pukut senton jong kene ke series ke bakarteng dirak stang bahas wangin poi kata story ke long ba kumpang la ongi phima ki subscribers ba uno ba ai ya kata ka comment ke ba bestam ngan la ban pin ru ka comment section hot ngalale ya kata ma ba ka comment jong iba ne lang sumar ka long ke bas ngotonan hadu kata baru tong in shout out ye iba sumar ma let's say idon ke channel ni ide tang inong comment ru to angu yo bele ya kata baru kene ke sembok ke bai ai hang ne kene ke comment ka long ka ongum nekin ka jingkut lat ka poi sha ka jingyap tang ba wat du jingkerman shane a hau blai utip khambha na ka banta jangi je gane ka comment ka long ka ba I mean sim sha yanga bat iki bubun ru bat ka weru blai nga shim na gane ka comment jung i ka long ka ba bas ma ka long ba ka ya hab bat ka nika series ken namar ba menang kong sha ka jing im jang yujin ka poi ka jingkut lat baru ka jingyap kala shem genya ka ha ba kana yap hidalade tang ba ka yujin pat hakata ka jinglong balului jengka ubleu dong pelai im genya kata ka jing im jongka ti hadin anda ba ka yujin kala nang he nang san gala sngthu ya ka jing im lajong te kumta kala yeng hala ki jong ki jat bat ki jinget jongka ru ka jinget juga ka dei hoblei kin ba ka shet duai ka shet puson ye kam ba ubleu la le ka jing im jongka bat ha ba kut jong ka film ru anda ha ba kala yo kata ka awat ka ba khrau ru kata ka balong bet barok ka wi ka perthei ma ki pech kata ka jinglong jongka ba hang ni ka yujin ka ong ba udai ublei uba im hapo janga uba penla yang bangan le hadu kan nekin pi ta kadau banga shimi kana ko comment kaya hab ha bar kana ki series kin bas ka wedang ongi pi ki fans ma ba ki comment jung pi ngasai pule na ka por iwe pi iwe ngasai pule ki I mean sim yang bar umde tang yang kinu ki ba pule ma hapo ka comment section la da pi thok da ki jing thok ki ba I mean sim ki we ki briu kila ruban yo jingkerman le se don ki briu ki baladu jingkerman tang da ka pa pule pat ya kita ki comment jung pi hakata ka jingkut lat jing ki shem bakadang don kata ka jingkerman bagi dang yai im na ka wesh ka we gisngi khuble shibun ga duai ba bulai ga jing suk ka jing it unya dang larang kat pi de khuble shibun to ngin ye pet ya ka story te hang ne lai i ba ukpa ye jong yun jun ula khlat na te hakata ka jing khlat jong open ban ga ne ka kme jong yun jun ka comment gin baru kala le yiki jingle ki ba isher khay gin long bakadi ka bam ka kamen baru kala buat te hang tau yun jun anda ba ulu i te ulas ngole ran hidu kata te anda ba ulu inya ban pe kata ka jinglong jongka te ula khat ya ka shabar gen te hang ne ula khat ya ka shabar ula kli bale ba kalong kumne te kan ka kumi jong u ka ang ba pe u pe jong me kat kita ki jingdon jinggem uklam ai te yang awat tang shipho na kata ka sispa ban yo ya kata ka jingher pateng ru kata ka spa ka pho tip ka jingmut ayu ka bakum kata gen wala tang along ka kantheru de ban ai lang gen mo watang kata shipho na hispa ndai mentau la ai lut ame pe ngala ri ngala sumar me ngala penbiang ke jing im jume tang ba pe upe jume bale ulong kum ne ken ten re yun jun wang ka ba ndai shu ban perkhat khoslai kata namar ba upe ula khlat ma ai ba un thia sok ken kata ka jing yap jungu ten re manta ngala long mangau khli ke yeng deng ngan ai manga ngen penbiang ye phi kin ke ba pikwa ke ba pipan ngan ai manga ken wat ya kata ka bangan sa ai ru ka long ba ngan ai lang ya kata ka spa pho ge te anda ba lo ong kum ne ka mesim jangka ka sok ken badang ne ru ka kme jungu ka ong ha u ba pe yun jun pidei utau khun ba shooting khun ken long kamba adap kamba ang daga phareng ma bar umdei ukhun ba mi shishana ka po jonga ken ndai nga shooting ye phi ma anda haba kala ong kumne las ngau kum noi re la de bar hang ne ru ka kami jung ka ong ba pet ka yujin kala tip ya kata hato kala ya thu ne am ha me ya kane te mu ong ba ka yujin ka pat ju thu ken manu te anda haba ka la ong kum ta am te uyun jun la parkhat na kum ne ken batang na kadau ba fitting yang ama ha ka por bangadang red bat bangam long tau khun trai ti anda haba ka yujin kala poi kani ka yeng te phile ben no kenya kama fitting yo ba ka yujin ge kani ka spa ka pho fitting yo ba ka wan bantu klar ya kata ka hok ka sot ma te hangne anda haba lo angkum ta te kala perkhat ken bat kata ka jingting jong karu ka pelong bakan le ben no ka yujin bat kan be ro yo tau pa jong ka ken ti kata ka jingting yo ba ka yujin ka kani ka spa ka pho te ka haban le ben ka haban le kho yo yujin khanang bakan phet na kata ka ying yo ba ka kani ka spa ka pho anda haba la he anda haba to pi jong u la khlat kin ti kata ka jingun te hangne pot u yun jun ula parkhat ga long ba le na ka dau ba udon ha kata ka yeng ma le ba udon ha kata ka yeng te ka hap sha ka yujin kin kata ka jingge la da udon ma u ka mon ba ka yujin kala ban yo jing sub kin tang namar ba udon ka mon ba kata ka kami jing u ka hap ban le ben kin kata ka yujin kin thi ula ngau long kum noi re la de te nda ba ula tip ikan ka jing sha pat ma u pat u le no u le ha ka yujin kin u le ha ka yujin u ang ba balai phim yathu yang anu menang sedang ning ong tionda haba ul ong kumne ka yujin kal ong ba yu ba o pleng phila tip ma ya jing shisha
Dia ulah kelih Eugene balai pim YouTube yang ada ba sedang mangar ngolong tau kun pangkau ba supaya yang teh hieng ba syuting yang dia Eugene ka ong ba balai ngani tu ipi lada pitip ya kejing sya kamot ba yo le sai pimi na yeng pilai sakama pilai pilong ubri uba awara sini stai uba syang yo pi pimtip kejing imnyo pi kebalong kumno nganget bakan poi be kejing jot ken tian rei ujun kelih ka balai pi le kumne ka ong ba balai ngam le kane namar ba pi de ma pi te ba poi shwa to ka yeng pindai hok ma pi ban yo ya kataru pas ka wer ko ujun ka ong khana kumne ka long ba ka perkhat ke namar ba wat jalade ka lawan hadian de kumno ka sngolong trai maka ba ka wer ka long ba ka ujun ka pediang te namar ba ka sung thu hagi por men shwa pakai la im hi kata ka jing im ka balong brok ba ong parang ma ka ba shu im bet kata ka jing jot jing pra kemirum dan keparu basule ben te ka ujun ka pediang bet kata ka jing im balang ba lada ka long sakamaru ka biang bet ke gangat ba ubleu nya lambe ya ka syakta ka jing bagen tianda haba ujin kalai tu kum tahu teulai pat donor hadu kata tahu ong ba kalak mende ke jing bakla jongar ke jing im jongama balada pi tu nadu ben menang stang ma ngala ken ban le bha shu na kam ta ka jing im jong pi ten re ke ujin ka ong ba man ta shu ban perkhat ik te balada pet in mata ngala biang ngala dam mende shu ban perkhat ko slai bat ka mesim jong ujin ru anda ba ki i bau la yam kata ru kayak mesim kam de isen de u kayak bet syakmat baru kam lele gini jing kata kam sim jongka tegar ba kita ki por kila nang yat te kata ka jing pen kre jong mondo ber Eugene ru kala poi sa kata bakin ya poi no sa kata ka jing ya tho shungkurim ti hang ne kin lei ba lei kata ka invitation card ba ula pen kre na ka banta ban khot i te ki company bakin ya dan batalang ha kata ka wedding jung ulen la ban ong da khasi ka jing ya tho shungkurim te kumba hadin arnet lai te yo kumta lei ba kata ka jing ya tho shungkurim jungki kala banaken balapan mi social media dia kane kapor ukim jo le ya kata ka jing ya tho shungkurim jung Eugene bar mondo tang ba ukim jo ong hapo mesim ba ilong riu te bru ikop ba ulong ba man ba ilong riu sneu ba baru le ya thu ken ya hau porok jung ong ba ngam isenia yo te mondo ikum ba ka dur ka dar jung ilong riu sneu ba te hapo ru badanda ba ulong kumni to bru pur ong ba dei ban bisar than ma ai bet bakan long ba bagen manang ni ru kim jo ong ba kadai hisya kum ba ong ka tin long ba mdai ban bisar ya ka kot tang na bar re de ban puleru sipo jangka tang ba hang ne pot u kim jo ong ba wala ka taru long ba bunsin ki breu ki ba ka mesim janga ka pharep ki long ki bomman ki long basneu ki la sya ban long kum ta takadau ba anam ailat ken wala da ka long kum taru teu new perlo jang ong ru to ai bakan long kum ka jing kwa jang men te kata ka wik step hadin kata ka jing ya tho shong kurim jangki te ka Eugene kala shong hang tam roi bar ru kala ngau enjoy palat kata ka jing im jang ka ma bakala poi kat kane ka yeng kane ka kardan kane ka buram kane ka spak apau kolong ka ngau hun kin yim sim jangka tegar bakarang shong hang taru ka ngau kwa ban lej swat kata ka yeng lene ban explore kum ong ki parang ma man lej pet i ta ki kamera kita ki jimpu jing stat kilong kum no ken namar bakarang lok thamai te kat bakarang yat kata ka kamera ka yo i ba kane ka weka lenti ka ban lej kata ka weka kamera ma ki khang tala bet ken te kum ne ka Eugene kala ong ha kane ka mistress ma ka ong ba long dia man pli kene namar ba ka kwa ban lej pet kane ka chaka den re kene ka nong ap ka ong ba om dong ken namar ba mundo jusha ken wat ya kata ka breu ka ba haswa jongkar mo kata ka de ka tengah jong haswa jongka Eugene ru wong ka ong ba jusha te ban lej rung sipo namar ba ladak wa adu kata de ban kontak ken yo mundo ken te hane ka Eugene ka ong ba nga tengam long ken kum kata ka kurim berim jong ulun de kata ka berim jong nga compare ken takadau boleh ngam la ban rung sini yang ba khadu kene ka nong ap ka ong ba haba kumta te ka bahaban kontak na homondo ken khanang ba ngiru ginam la mo ban sule jubor ya kata jing khang laut jungu dan rega Eugene kelas ngongia ban yakren hata ka ong tom lele ra ngase kren himanga ken badu te kumba siting singi pat anda haba mondo lawan te kilaya shong ya bam yadi lang hangni te ka Eugene kala kali ye pisngau kumno ma haba phiyo ya kene ka paki ka dulan ka spa ka phau pilalong kumus im pisngau kumno ken ma ka jing im lajang ma u padu ong ba kani ka jing yo jonga kumne ka long bang ngau kum ba ka jing im kala long kala suk pala su kata ngau boring hiru ngau kum ba ka jing im ka shulong bet kumno hire ma muskumnang batai hiru den re ka Eugene kala ong u ba ha ka por ba phiele ban yo ya kani ka spa apho kani ka paki dulan pisngau ba ka long ka basuk ne ka long ka ba e ne dan dah ba ka Eugene kala kali kumne usngo thu ken ba ka thau she ken namar ban yo kat kani ma ka spa apho ko amdei ka basuk ken takarau de man hun ken ba yo ru bat ma ur la kali kum ju i ka Eugene baka ngau kumno ken te makar ko ang ba hot as ngau kuman ni ngas ngau long bang ngau suk mesim
hoi kita ki jing le long ba ngiyat hilang ba jong kita tang ba kawer ko long ba kam kut tang hang ni hab ban mat hiru ki jing ki ban sawan te hang ni ka Eugene ru kala kli u ba along ni man le kata ka private room jung ko ba ka kwa ban pli kata ka mistress ba ong menekin de mo u la kli balai mo ka kwa ban le sita namar ba long special ba kata ka jaka ken te anda ba ula ong gum ta te ka Eugene ka ong ba pet manga bat phing la long ka we yam te la da ma phi rung bangar ngan yo man rung lang am te anda ba kala ong gum ta te ula ngau kum no hiru ngau i hiru ma de mo upat ula ong ba te kum ba phi ong bang la long ka we yam lada de rung mangaru phiru phin rung lada de rung ma phiru ngar le rung lang ma ini le lang ne ko igasngi de makar ko la pediang ya kata ten rei hang ne pat kat ba kidang ya syong de mo u ong ba fitip am ha ko por men shwa bakadan kata ka kurim barim janga ka shu barbau bet shu ong bet baka kwa man penyap janga ka kwa ban yo ya ka spa janga ka kwa ban le kum ni kum tai de fitip ha ba khadu ka pois kata ka brio ka pois mental hospital kan bagi sting khli kan Tikino ki brio ki bamon ban kiu hajrong janga ki bamon ban le palat ya kata ke ke baki rule ki anjanga ki don ha kani ke yeng barbar ki poi bet stakin takada long ba kajing im jing brio jong ima long bangi haban pikir bahakan ti anda ba long kom ta te ke Eugene kelas ngam baru kelas skor bahakan kas ngau kum ba uthau shakakan ten re anda ba lui I ya kata ke jing long tamang jong long kum nor te ong pe se klem kren ke nyepi nga supen kan mau gen long kum bangi thu khana ke bala aja kan long ba kata ka brio ka pormen shwa ka long ba khle be ka ba I kum ba ka anna bat suka weru ka brio ka badan jing thumo ban penyap yang long ba kam dei ka jing ba ma ba long kum kita ki silok si tengah dei ban yate lang nya ke jing kasem ba suka weru ka long ba itna je phi Eugene long ba haba phikwa ban le phi dapan jing bit nanga phikwa ban le ka private room janga ro phi dapan jing bit nanga long ba asngotna iki brio ki ba long don akor ke tagraw kin long ba ngai je phi te anda haba lo ong kum ta te ka Eugene ko ong am le ma haban perkhat ngi haban ngam je phi namar ba ngar ko nang sulong thmai ta daw te kum ba din arsingi de singi ye pat le I ba Yunjon ule phaina si yeng ka kami jungu ban sa lang no barka te makaru kalap yang sngau bhai u daga ta ka jing ye daga ta ka jing suk namar ba ki pormen shwa Yunjon ma jusa bar ka kami jungu ken namar balai ba u isi ka ta ka jing long jongka baka isi ya Eugene baka long barunar do kata kata ken dan re mantapat hadin kata ka jing klat jong pe jungu te perkhat hiba lada ka kami jungu ka sa marwe te yo ka kalong kumno ma unang perkhat bhai na manta jong ta kami jungu te hadin kata ka jing ya sa lang jungu barkaru uyo e ken ya ka jing long ba bha jongka ba anda ba la ai jing ye ta kami jungu ka kala ka jing long jongka baru hadu ba makar kulas lang mas nguthu ya kata ka jing ye bakala I ru kum tau khon jongka hi te kata ka we step I ba Eugene kadang sa isngi baru kita ginong trei ki babun hanta ki ba ya penbiang ya ka jing bam jongka ru ki babun ma te anda ba kita ki nong trei ki la ya phet shakawai pat ki kam te la I hang ne ka simsong hi ka bre ka pra class jongka manswa ka yo jing trei hang ne ken te ka plan jongka ka long ba manta ka sngi la ka yo alat ba anda ba don brio ka mon ban le sneu ken ya ka Eugene ken te hanre si phangsha ka le sha kum ta ba ka mon ban penyap ya ka Eugene te kata ka jinggele ka long ba ka yele kat bala ban penyap no ya ka Eugene ken ban kuput no iki jingle jongka ki por menshwa te hanre si phang le I ba kata ka jinggele jong kiru umundu yo ken ya kata tang bau klem pelak ken wailat bet bakin ya syok mono bala ken te hadin ba kata ka jinggele jongka Eugene bat ka simsong hi te ka Eugene ka layo ban ai sitari na dur jongka bat ka simsong hiru kala jat sundan kata ka dur ka dar jongka baru kala kut sundan ka jinggim jongka bat hadin nang taru ka simsong hi pat layo sngo ba lapha ya ka sapo jong kata ka hospital balapha ya kata ka kurim barim jong u mondo ken bat kata ka hospital ro dei mo u ba kontrol ya ka ken kepada ka company jong u ka basa ajing rap sya kata ka hospital kamot ba ka di ka hospital jong u hiru kata ti hadin anda ba kim jo la tip ya kata ka khobor la sngo dumok la sngo bitar baru kwa ban keput ya kita ki bru ki bale ben ya ka Eugene baru la ong hi ba na ru ban kong ong ha mesim jong baru la itu ni perlok jong ong ba ngali I te long ba la ka Eugene ka poi lang bat mondo ki jing sne ki wan bet ha ka kam yo jing sugre bet nya ka dur jong mondo ru de bru ba mi thikanai ka dur ka jong I ko ba de soitan ba buj po bar kita ki bru ki batrai kata ka jing kesam jong ur ki long ko mo hi bat hang ne u kim jo lo ong ba u hap an lej bat jing tip bet syapang jong mondo na ka samsong hi namar ba maka kala trai kham slem ka jing jugu ka kham tip hiru ya kata ka jing long jong te kum ba hadi ka to ka ne sngi par ru I ba ka Eugene kala le kulmar ka ying jong mondo kala pen pra ya kita ki jing bam jing di kala kan roy ya kita ki nong trai ru
baru hadin ru kala rung syakata ka jaka ka ba jusya te ka balde ka jaka private jenggu kala supli hi kala sulit rung hi klam kata ka jing bid la kata ka jing ajing bid jenggu ten rei maka pat kam sngau thu ha ba kala komta bar hadin anda ha ba kala sngau thu kila ya kali ya ka balai ba kalong kumne maka kam banai e ken bar sngau thu ro ne batip kiale ayu ken ya ka jumut berkhat jang yujin hadu ba kam sngau thu ken tamba ka wengan ong e phi ba barabar anda ha ba ka yujin ka di sha ha ka ni ka yengam ka kulmar bet ka jabing jengka haman baka debdi syam ka syuthia bet baru kale kulmar bet ken imat bah ka slasha ka baki ai ken kadon ka dawai ba ki kwa ban penyap ya ka lane penyap kata ka rukom nong umde man penyap ya ka briu umde man penyap ya ka dok jengka khanang ba kan sngau thu briu pat ta ka ba tang la ka jingmo chi perkhat jengka long kumba le ki spy ya kita ki nong shun lane kita ki baki kem ken ada penyap ya briu kata ka rukom ban ong ban bau nom yap tang bau sngau thu jimu ji perkhat jeng ula da keli ya ke ba don ha jimu ji perkhat jeng am ane jimu ji perkhat jeng ka kita ki beri ku sia thu bet ya ke ba don ha pok man sim jeng ki ken tika jengbot hang ne ka long ba lada le da kata ka dawayam lada ka yujen ka don jing thmo e na ka banta tane persya yo mondo ka sia thu hi ken ha kata ka jing bom sngau thu jeng ka ma ha kata ka jing yo thia jeng ka ta ka daw ken menne ma la ong ba uni mundu la ong kan ba kino ki beriu ki ba thmu ban penyap yu kum kata ka beriu ma ki poi bai syaka mental hospital te anda habala le da kini ki dawai ru la da bunsin am de kamut ka yujin ru kala ban kala bet ken ada kadon jing thmu shisha ban penlim ya umondo kamut ande ban penyap yu kamut kan supply hi ken ban apa khadu maka ru kan long kum kata ka ex wife jeng ken kata ka tengah barim jeng ki ta ka raw tang bo mondo habale ya keniam jule bet mau kini ki syakri jeng ken ki bale ya kata dia kata ka de pelan jeng ken bantip ya ka jingmut pasisha jeng ka yujin ngai pilas nguthu hang ne ma ada ka long ka bakham ka lain ru dia kata ken ki jing syaba ka yujin ka hapan mat kini ki jing ya de sakawe ru ki bal apet ha ki banta ki bahaswa kum ka banta ka basau basan ru ma ba u yunjun ula ong he ka yujin ba anda phila poi kata ka jaka ka ba khlitam ka pisngau ka ladap kata ka paki ka dulan ka spa ka phautang ba phin salap ki jing e ki ba kham khia ru kata bat ru phin salong marwei phin sapoi kata ka jingpang khuslai ka jingpang depression anxiety ka bang ka pharang phin sa struggle marwei wei tang ba umdan bayarap ye phi bat ru phin sapoi di poi bam gin bat ha ka jing sya ka long sya kum ta kan kumbau yunjun ula ong hakama lada phi kwa than kata ka jing kwa ka balong palat na kata ka jing la jeng ka do jeng phi hap ban struggle bet phin hap ban long marwei baru le se phin lap man poi ka jing yap tang ba kata ka por bau ong ka yujin ka ong bet lada ngam yet lang ba jeng kita kum no hin la ru ban yo ya kata ka spa ka phoi kata ka paki dulan namar ba la ngia pon syong ha ka jing im ka balong ba sya le ben ha ki breu ta ken kalong sya ka kum ka jing ong jeng yunjun ne ru ka yujin kalamat sya ta ki jing ya tang ba tong ini pe syakmat kum no ba ka yujin kala de ban lait na kata ru te kumbah din keto kene sngi kata ka jing bom la sha shu jong kim jio kalong ba los ngos dei pala yujin te ula le je kendu bat ka ken te haba kile ikendu ru ka yujin ka ong yang ile rum no po ing mene ken kham yo e kata ka jing pengat ka jing ngos suk mensiam ma te nda haba kile nta te kile ya kren ken te hang ne ka yujin kalong u ba kum no one portion te mo upar ong ba de makahi ba kol yu te makapat ka kham kan mau te ba ka kol yu te mo uru la ong ken ba de ma phi te ba kol yang ta ka daw ngasawan ni kendu hang ne ru bat ngaru ngakwa hiru ban ya kendu ba phi namar ba belai ba ngakwa ban ya kren gen shphang kani ke jing shempap jong phi te anda ba kile kren hang ta te ukim jio ong ka ba ba phin ya pelai san sing no ken bat u mondo ma namar ba naru bas dang ma phi ya tho bat uru kam sim jong kam suk ten re ka yujin ka ong ba ladangan phet no ne briu ka mot ngan sapoi biang shikaru ken ngam kwa ban poi biang shikaju ka jing im ka ba ngahap ban par ngahap ban ngam kwa shu ban long kum kata ka briu ka ba haban trut bet je ki mau ki ding ya kata ka pap ka sang ngen ka jong ki wei tenda haba kala ong kum ne teu kim jio long ba pet kin yele de ma haba phidan bat umundu philong kum kata ka marau te ule ben le kho e phi hadu ba phila klet yele de ru ba phi ong kum no pikren kum no phin sadu sendon ya kata ka jing sngu thu briu te ten re anda ba lo ong kum ta kala sngosi gen ka yujen ma ong ba ngan le kum no pat belai nga hab ban shempap bet haba nga phai shadien ru nga kendu mo haba nga phai sha khmat ru nga kendu bet shong ru ji yeng ru kendu belai nga hab ban shem jing e bet kat shaba nga le ngawan kada yam kada leng a bisa hang ne kin ten re hang ne u kim jo ong ka map mo nga kum ong kum ta ngamon ba kan sngosi ipi ndai ke jing kwa jonga bang is nei phi ba phi long brau te
tang bangin le kumno pat te hangne u kim ju ong ba to ong hanga bangan le kumno ken te hangne kapalan jungki kalong ba dei ban le e na ban ta ban penhap no ia u mundo ken na kata ka jinglong rus new jungu namar ba ka yujin ka ong ba kat bang empat job ya kene ka jing snew yakini ki brio ki ba le ben le kho ki brio ki badap kita ki nem snew ka sim jungki nganganam shang that ki namar ba le ba ano mailat ken namar ba yada deng la shem hadu kene kam kwa ba ki we bakin lap kum balap manga ken ti anda ba kalau kum ta te u kim ji oru ong bang lalong balap pen kre na banta kata ka jing pen kre jong pi kata ka kam jong pi to tong ini pe shakmat ken ki kata ka kam jong ki ken bahari ka to kene sngi pat anda ba ka yujin kala kham khlan kala kham shat mo te kala khot ya ka ba kan dei ban shoot no ya kata ka film khanang ba kan kloi ken te garba ki dang ya pen kre ya ka hang ni te kala poi kata ka jing tho la ni ka script kum ong ka pharang ba kila pen kala te ya kata ka sin na kata ka original book la ni na kata ka kot ka balong original ken ha ka bala tho da u yun jun ken te anda ba kala ya kata ka script ka ong ba kum no kila pen kala ya ka script ha ba kata ka kot ka klam don ken te ndrei anda ba kala ya keren ber new director ong ba udah mundu kan berkata ke company ke bab produce ne laban ong ke production company mo ka kwa bakan long ke sin kumta kan ta kadau ki hab ban le kumta kat kum ke jing kwa jong kata ka production company te makaru kam kwa shu ban yania la ne ban yakren ye phang jong kata te kala pen kre be ban ak kata ka shooting kin te kat ba kidang ya shoot ya ka te ke yujin pat ka hab ban tit yo to briu do to ding kin long kum kata ka murder case jong ka kin ke bak ya harap bakade maka ba penyap yo pa jong ka tigilek khnang kata ka rukam khnang ba ban yo i hadu bakan no kalong real kan kata ka jingle jongka te yujin ru ka bakhadu long ba kumba kala de ban sanya ka kontrak bat ka company ken namar ba ki aktor actress mo season ba kila san kontrak bat ka company la dagi pha ak kumno ru ki haban le be te ya kata kimla ban kantat ken te yujin ru ka snothu ya kata te kalong balada kam ak ru kalong ba kala ban sha be kam ken te ka haban ak la ka ak be ken namar lada ka le kum taru ban ak ya kata ka sin mo kalong baka kan mau kenya kata ka murder case ne kata ka ba lajia agi pormen shwa ba ki briu ki pharep ba de maka ba penyap yo kepala jonggen te anda ba kala le syai kata ka sindru kayo ite ya kata ka jingjia long kum ba maka ken ba penyap yo kepala jong ka ba kalong kum ka terud ne ka kalong kum ba shong soj kin hakamet jong kala ne hakata ka jingle ken ta ka daw long ba ka yujin kam kwa ban le kata tang ba ba khadu kala rai bet bakan le la kala bet baru anda ba kala le kawan kata ka rai bi bakal lek khnang bet hadu bau tau briu baka syok ru kata ka sin long bala long irial bah hadu kata ken par hadu bau tau briu msngo thu briu ken utau ba syuak hang taru bat kata ka sin ru kadai ke baki syuak ken tang ba haba ka syok pat i kum baka long real bah hadu kata kum balek khnang ken te kata ka por baka syok ru yo tau briu kata ka por umundu yo i ken warna bau yo i ula perkhat kum ni ken umundu ang ba dala poi ha kam penjap am kene ka briu ka don bah kata ka jinglong terut ha kti jungka bakala bet me penjap dena kene kin ka daw long ba usapen kan mau kin ha ga yujin ma rapi kan mau ha shwa jung kene ba upen kan mau shphang kata ka kurim berim jungku ka basat kwa bet men penjap yu kin balai ba usapen kan mau ka long ba uni mundur udan te ga jingting ma balai umdon ye ga jingting namar ba kita ki beri ki bam ting ye ga jingjap dala poi ha kata ga jing ya kene lene kata ga jing ya le markanti lene kata ga jing ya shrut ya kumnom no ma ka jing kulmar kim ting te ban ya penjap lok iwe ru tagrau udan ke jingting kum kataken namar ba balai ba kat kene ka perthai ga mariam ula thau ma ula perlang ka spa ka phau ki paki ki dulan rada kata ka briu ka thmu ban simna yala ka jong ke jing im jung ga mon kam de te ka basuk long ma yu ban perkhar ru hab ban ting nya kata namar barbor ki briu ki ba riuspa ki ba don ki ba em bunsin ki kham shifting ru kim da long sngan ba ken kum bolong uniu mondu ken tagrau hab ban pej ba mono bami mono murung mono bawan mano badan kata kajing yedei kadai kata kan kajing long jong gi barus pa ti rada pikan mau kapalan jong u kim jio batka yujin kin kapalan jong ki kalong kumni kin ba kata kapalan jong ki kalong ba u kim jio un hap an berngam persya ya u mondo kin namar balai ba kajing berngam jong u kalong ba kai ke bau lale persya ya ku yujin kin ba umju ajing sup ya ka ba upenlong ya ka kum kamarau ki briu ki ba syong ha kajing jong u ru dapet seni ba kila un penyap ru ia ke yujin takadau long ba kata ka jing thmo jing u ban pen kulmar ya u mondo khnang ba ban kem daur ya u khnang ba an mi ke jing kulmar ha pring jung u ba du kim ji o ken kata ka de ka plan jung u ba anda ha bala mi kata ka jing kulmar ru kan sapoi sa kata ka jing ya penyap ba ru kata ka thama ken ba ha kata ru ka jing ya penyap ne kata ka thama ka long ba kin semi kin ji pop ki sang jong u mondo ken ti kata ka de ka plan jung ki
Tôi ni pe shakmat gen kumno kalong. Te kumba kila ya plan bakan long kum ta te Kim Jo ru la pan krek gen ban le sha gen. Te hakala ko singi kat bauk tau nong tre jong mundo dang mi ban le she te Kim Jo la budden gen yu baru anda haba kila ya keren hang ni te Kim Jo ang oba natip mesia melong ubriu uba sneu bakum ni kum tai uba penyap briu baru kate ka building jume kate ka ba mete kate be halor jong kimet yap tagadau mata ka singi ngawan ban penthut ban penhap no ya kata ka company jume bar kan mau ru ban ang hal tau bos jume bu karte mundo bau Kim Jo un sawan ma penyap yu te hang tau anda bau tau briu mo tau nong tre jong mundo yo snau te hadin gut ula phun ha mundo gen baranda bau ula phun ha mundo te uneu nong tre jong ang ba uran ubriu te babar ngam yo company jungi te hang neu mundo ula kli u mono ke nyuta te ula ang bau de Kim Jo te uneu Syakri jung ula neu nong tre jung ula ang ha ba inyelek kum no kin yo neu Kim Jo te uneu mundo ula ang ba mela tip am yaki bri gi ba set penthut ya galanti jung ngi sit lek kum no khet no kan yaki pendap no yaki te kata ko por ba ya keren ro kayu jin kadon kin bat kayo snau hi kata tang bakalek kum bakam yo snau kin bat tip hiru kadai ka plan jung kayu jin te hang ta kin ya pen khrek no ban penyap no ya Kim Jo kin te shwa bau Kim Jo unyela kata thama persya bar kita ginong shon ru ha jing syap lalet ban ya kendu bar uyun jun kin ban ong ban yarap lang lane ban le lang ya kata kam na menta ban ban bhai ka jing im jing yujin ban pelaj ya kana kata ka jing long mrau ten re uyun jun ong ba ka kat ha kata ka paki dulan kata ka spak ap ho ka nam jong karu ka kiu kumno hi kan don kata ka jing ya imat bau yun jun las ngomia sngo thaj ban ya don ban ta kata ka kam sniu ka kam runaram tagrau ya sajman bekin dalade ya de ten re Kim Jo long uba kalade ga breu ka parlok jongi menswa bat ka yujin ru langkum ba ka shale jedu te hau mundu teng ke ka baka keren ru ka klet haba ka phone yang aru ka klet bat haba ka ke baka le ru bunsin ka klet te imat kumba kan salong kum kata ka kurim berim jong ta kin mundu bakan sapoi sya kata ka mental hospital kala ru ban sya kan sya penyap ne penduk klet baik kum to kin ten re yunjun per uang ba ngam tharai da bakan long kum ta ma kan long imat ba usaj mat bet kin yunjun namar balai ba kaweru ka yujin kam ju fun shu kin bat kaweru ka yujin kam fun shu ka long ba kam kwa ban pendan kam baklai kata ka jing im jong yunjun kin namar ba bro shikata long ba ulat tres tamma baru yala nam ta jang kata kam kwa shu ba un dang bit snam lan ban ngat lang kata kam sneu kin kata ka de ka jing berkhat jang ka yujin kin ten rei nakaliang jong Kim Jo pat long ba upen krek bet na manta ban yarap ya kata ka daw ka sngof sup kin ban pha yarap hau Kim Jo tede namar ba uyun jun tre ban ya tre lang kata ka kam te kumta Kim Jo haban le hikin ula rai ba la daw yap ru kabiang bet kin na manta jong kata ka jing ba te haswa ba un le syakataru kata ka kam rumah ban long ban yele ba kita ginam sne long ba ula pen krek lepa hiru ya ka jing im lajong baru ula bu yagi kamera kin hagi jaka badai balada kita gibru gi penjap yu kin yo ya ka jing shisha kin balada yap ru kanam sub egin te shwa ba un le ya kata ru long ba lopen krek baru ni porlog jong bolong kum tau pulit kin bolong kum tau detektif kin pi kalong kum ta kin ka plan jong Kim Jo te hadin ru lai i ba ma anda ba kila be yu kila shot kila dat yu kila pen stom yu te ulalai khanang ha kata ka jaka ba bu ya kata kamera baki kim benar te haswa ba Kim Jo unlai kata ka jingjap namar bolas ngothu i ma ba ya de un sapoi be kata ka jingjap ma ti hang ne ulong ha kita ki gang kin ka jing shulur ong ba pet pi long gi bomler pi de gi khauput pi de gi bating e balai pi long kum ta namar ba phimlong e khlum tau bos jeng pi tang yanga marwe pi dawan gi phau phongon balai tau bos jeng pi dawan hi kin tegila kali kin hu metip e bos jengi yo Kim Jo ang ngatip udai mondu kin tang bakilai ong hi ba mono hi bom tip yo mondo ma wat yaki nong krong ru kitip te namar badai mo basan syar ya kan ka jaka baru udai mo kin uba pha ingi ban pendap yeme namar balai ba ben berngam te ban penyap yo bos jengi te menta men poi mame syakru ten rei ha kata ka por baki ya phlang ta ba udai mondo ba pha eki te kata ka recording kadon ken yang ta ban record ba udai mondo balai eta kam sneu te hang ta hiru haswa ba Kim Jo yap ulakan mau gi por men syai ka jing ba jong ka yujin kita ki borok ken ki bakal ale ka jing im jung ba ka ajing ye te ulalong pen krek ken kata ka jing yap namar ba daun yap ru kade na menta ka jing bai ban ra ya jing ba ya ki imlang salang ne ka perthai hang ta hiru kila beret sendon yu sepo
jong kata ka building baru kila thap sundan uru hadin hapo jong kata ka tin gen ten rei kata ka video recording pat balayo ban ring te kala poi bai direct ha mobile jong ka Eugene gen bat uni u Kim Jo haswa bon le kata kam ula plan lapa khnang ba kanam set ai gen bar kata ka video ru anda habala kut kata ka recording am kalai bai direct hapo jong ka phone jong ka Eugene namar ba u Kim Jo utip kumno ban le namar ba unang ban hak ken ka phone ma namar ba ki ba pet aswa jong kene ruat ya ka phone jong inspektor udang hak ya ka utip te ban le kumno te ka kata ken te ka Eugene pat anda habala poi kata ka file ma te ka le yam lepas po jong kata ka rasum ba langsung thu ba Kim Jo don show ken bar anda haba kala de ban ngau si ban yam kthang na ka ban ta jong to porlok bi jong ka te hadin kala le ya kendu bad u mondu ken mat hane kat ba kinang ye shongkai te hangne ka Eugene ka ong ba wa namot ba me he jabing me pro jabing me nep ka jung berkhat jung me la ban le e me la ban exploit kum ong ka pharang le ban le ben yanga ban khen po yanga wa namot ba ngalong kum ta te wala da ngalong ka kan the ru kan mau ba sisin ba ngala ya tho bat me kamot ba ngilong ka ju hi umde bang kham long hapo manga ne ma me ken inde malong ka ju anda ba ka Eugene ka ong kum ne was ngau langok ken na ka e ka daw kansan tu la kelih kan ka daw pi ong kum ni ka ong u pet me de ubriu bosniu ne ke bosniu tam me thau ye kan ke building kan paki dulan jong me halor jong ki met yap ta ka daw kala dei ka por ba men hap na o me ken bat anda ba kala ong kum ta am la langok sha te hang ne ken ka pen i ma u ye kata ka video bat anda ba kala pen i ka ong u pet ki kam jong me ki dei kum ne ken ban pen yap iki briu ban pen em ye kan ke business jong me takarau ka pop jame kan sakren briu hadin habut ti anda ba ka Eugene kala pandi hu ya ta video te mo ur la shurki ki nyuang kumno ti et phio bor bantu kalar ki kam ki jam janga ya kita ki business janga kumno nga yai kumno nga yang kumno nga le kumno nga tre kumno nga te kan ka pagi dulan janga kumno phinot ru na e phio bor na e gen ti anda ba ula kli ka kumta ko ang ba pet ngila long kum kita ki sitanga hato ngam yo bor se hato ngam don bor se hato ngam dei kata balong equal ne ka balong kaju bat me ka ong bet kemme te u nomor bakala dumak nomor balai ba ula penyap yu perlok jang kapi kala dumak ka Eugene balane ka Eugene ru ka ong u ba kumba mel ong yang to sin ba ka jong me ka de ka jong kan mau em ka por bangi kren por bangi abam kumta kan ngarung ya bor de ma mekin ba ai bor dan dah ba kala ong kumta e ula skothu ba kan ka bri bolong ba shalak ba kin jang ne ul ong ha ka ba pet ada persang kono sin ru ban ong man penlim yang kan ne penyap yang man pendu ya ta business yang panam la dale le pen ada pa upload itu video ru na control manga ta ki pulit ong ban weng na website ban weng na kono platform ngala ken ta ka daw panam don bori e den ti ban hang ne hiru ula ong haka ba pet tang na ka daw jung kine kemon bangi hab ban ya plai sa ching na kemon pham shong shu kan ki yeng jenga pet mantar pha shong phasa hang ne bale pham ngau le ran ye kata re ka Eugene ka ong ba kum dong ngau le ran ba ila long kum kita ki sitnga te hang ne ka Eugene ru ka ong o ba pet manam light dan kan ka pop jong meken malate yang ne paki dulam jong me halor ka senam jong kita ki beduk ki barang ni kita ki bapo ki bam dan ye te ka hak kan sapau ken hedin te hang ne ula ngau kum ka khiasya ka tur kum ong jong ka Eugene par hang taru kala phet sendon bar anda ba kala phet ru tu ula perkhat ni ong ba an le kum no ken ye de bar hang ne hiru ula perkhat ong ba ya kan ne ru haban lej bu bai mental hospital te hadin jong kita ki baro hadin kum ba shibra ye te kalami kata ka khubor long ba ka Eugene ru ka shakhat kata ka global award bagi shat ai award ken ya kita ki aktor ne ki aktras kino ma ki ba le ki film jong ki bakin ai award ye ki kin te ka Eugene ru long ba da kata ka jing bit jong ka jing start jong ka ban ak te kata hi ka film ka ba ka show yo to brio dau to ding ken lang kibun kibru ki itanat ya kata ka film ya kata ka jing ak jong ka ru te kumta ka shot khot ken sha kata ka jing ai award ken te anda haba la poi kata ka jing ai award ka bade po China ken te ka Eugene ru ka sha jit kum kata ka best actress ken ha ka ba yade bar kata ka sin ka ba ka shot yo to brio dau to ding ken ti ka long kata ken ka ba kring je ki brio ken bat ka story jong kata ka film ru ka long ka ba ki brio ki skautanat ken ban pej ka ya ha ba ken te kumta ki la ai kata ka best actress ya ka Eugene bat ki paj ba ru ki la ya risa ken dengan orang ipi ba hadu ba ka Eugene ka poi ha kene ka klip mat kene ba ka yo ya kata ka nam go buram baru
mdei shu tang hapok Korea ndrei hapok perthegin barang ne ke yujin ru ka kren ga ong ba ngarungam skothu kumno ngapoi ha kane khalip mat gen tang ba ngasuthu ka we pat kalong ba udei ublei badan hapok janga ba penla ya nga gen takrau ka yujin ka konturu ha kita gibreu ka ong ba wanam phaidin gen na kita gi jingya lenti jung phi ngat ba ublei uba phi duai gen ha ka jingya jung phi uriai dan lang rangkat bat phi gen lada phi shem jingya kono kono gen kata ka dei ka message jung yujin ten re ke yujin anda ba kala phai nang ta pat kala ya shakhaman kita ki ewat ki ba ka ya kasngau ka mantai gen kumta kala lan thau ka ta awat namar balei ba kasngau si ba kasngau kumba ya laderu kan ka awat ka ya de lang ba ka jing yap jeng ki mano khamtam lei ukim ji ula yap na manta jeng kan ka awat ru sisendang thi ula don banta garau kasngau si hadu kata kata ru tang ba karang perkhat hiru ma shapang kata e ka ba ki beru ki le ha ka jing im jeng ka mantai ban yo ikini ki haru bakut mar balei ba kidan baik kibru ki basamong nak banta jong kata ka awat lane kata ka jing yo ya kata ka sukses lane ka jing job ti anda ba kalami nak kata ka jing yo awat ti uyun jun lawan shaw kata ka kali bat hapo kali anda ba kali yashong ti hangni uyun jun ula kali ka shei bangin le ti maka ka ong ba ngakwa bin le shika jaka ka balong bakanja pomdon briukin wan hangni uyun jun ong ta ka biangin yele laksata baru hangni ula phla ka ba uyekin wang manuru meswang phi itanan phi bat kumjuru ngakwa pan ya dan lang rangkat bat phi namar ba ngamkwa ba phin yat marwe kene kerenti namar ba kalong ba tongin yele lang syakata kalong jing ke ba dap da ke jing keman ke jing sum ke ba omdon syu mano penthut wat mangir ngin penthut syu yaki breu bat kumjuru kan omdon syu kin ke jing yap hakata ka jing yat lenti jingi ladangi poi syakata ka jing job ru ndai to ai ba kan long bet lenti ke badai te ka jing thmo jong yun jun kalong da kumwei pat te hang ne pan ban ulalait no syariat khanang bakin ya yap bar arngot khanang bakan kut no story banam pen yap briushu banam mi shu gi jing kulmar man perkhat am ta kiwei kadai kata kan te balai ngon ongi phi ba yun jun ule kumne kalong ba ule yo i ken ba hakata ka jing ya nanti jong yujin yo i bet setang gi jing yap ken ka kami jong ka pa jong ka ingang nang ta kata kami i jong ingang kidang don sakiwi ki bangat kita ki kes ki babun gen temu uru ngau kumba kwa shu gen bat apa khadu ru kum ukim jo gen ki beri ki hap ban len la dei ka jing im khanang ba kata ka beri kan pois ka thang te ka ne kalong ka bom dei gen ha ka jing i jong yun jun te kum taw la dei no sha kata ka riat khanang ba ken ya yap lang gen ten rei pan ban ka yujin ka khlem yap gen u yap tang mu gen ing ong i phi ba ka yujin tampat dei ru ka por ba ublei kwa ban sim ya ka ang don ka thong kono kono shakhamat ka daw ka im gen te ka film ru ani ka series ru kala kut hangni hi baru kimpani shu shakhamat ba kalong kumno ka jing im jangka le se kadang mi mo saka series ka barang thamai lani ka season ka barang thamai to tongin ye pe ya kata ken tang ba kuma phri i ma ke ga jing mod ba phiyo na ka film gen ma kale kata ken khule shibun ye ko por jung phi te ublem dan rangkat ba phi baru sekan mau lem ma ba ada phiya kin gi jing ye ru turbai shakhamat kan ma ba ublem dan rangkat ba phi khule shibun ublem gi jing su ke jing ye khule shibun